ke Real Madrid kalong ka ba compare shisha haka Champions League kalong ka ba ban penlem ya ka hado kan ne kadan bak shisha rung quarter final ka Arsenal ka Aston Villa bat ka Dortmund ngip yang singapura ya pi baro ki paralo ki ba bat ki baju kershan ya kan ne ka channel na ka por she ka por ka jingker pat ya ki paralo ki bampat daban subscribe la de pisngau tenat ya ki video hakan ne ka channel singapura ban ajing kershan da ka ba share like bat kam tam ban subscribe ya ki to ki paralo ki bam singau tenat ya kan ne ka channel compare la dapi I dislike iro namar manohi ban kershan ya ka bam singau tenat ka jingela ka second leg haka round 16 jong ka Champions League hapadeng ka Real Madrid persya ya ka Atletico Madrid haka ne ka jingela ka Real Madrid ka dan bok shisha jet bakadai ka ba compare haka Champions League namar de ka sai ka yok bandrung shaka quarter final kalong ka ka ba singau tenat bat ka ba ben keman ya kinong kershan jong ka Real Madrid namar ba ka UEFA ka laweng no ya ka call away na ka Champions League lem de dai ba laweng no ya ka call away na ka Champions League ka Real Madrid ka haba lek pa yeng no na kamat jong ka Atletico Madrid namar haka jingela ka first leg ka Atletico Madrid kala yok bantap cikol hala yeng jong ka Real Madrid kat ba haka jingela ka second leg hala yeng jong ka Atletico Madrid ka Real Madrid pat kam yok bantap gol kumta haka ne ka jingela ka second leg jongki menne ka med haka por siteng senya hapadang ka Real Madrid persya ya ka Atletico Madrid haka ne ka jingela ka Atletico Madrid ka lapan ma ya ka Real Madrid mar ba kali yok bantap gol tang da kisa kon masan stang ka jingela ka lingba ukala har haden ka ne ka gol ka jingela ka kalang shisha ka jingela ka ba itnat bat ka ba sheng shit ba hado kata namar baro arteli kenhun kidani ka jok ka thong kata ban yok biang bat pen ki ya kajar knang bakin yok ban rung shaka quarter final pen ban hado ban dakot ka jingela ka jong ka khandai permanent ka Atletico Madrid ka tam mi ka Real Madrid da ka ne ka chi gol kat hado ban dakot ka jingela ka jong ka khandai permanent baro arteli kenhun empat dan balak ban rai manu ban yok rung shaka quarter final namar baro arteli kenhun nadok ka first leg bat kum joro haka second leg kilai khai damar arteli gol kumta ya kane ka jingela kai laha ban rai ka dek extra time bat habala kot ka jingela kai joka extra time ro empat dan balak ban rai manu na pedang kini ki arteli kenhun ki ban yok rung shaka quarter final bat karai ka bakado bantep manu ban yok rung shaka quarter final hakane ka Champions League na pedang kini ki arteli kenhun kadai ya kane ka jingela kai laha ban rai ka dek penalty shoot out kumta habala shoot ya ka penalty hado ban dakot ka Real Madrid ka lala ban penlim ya ka Atletico Madrid da saw la gol lengba ka ne ka jingjop ka Real Madrid ka dan bok shisha hado kata ka layok ban rung shaka quarter final de ka sai kata da ka jing shoot penalty pat haka juk ka porro baka ave ko kam dan shoot menta kumta ka Real Madrid kan sei kon persya ya ka Arsenal haka jingela kai jong ka quarter final ka jingela kai second leg pat hapdeng ka Arsenal persya ya ka PSV haka ne ka jingela kai baro Atletico kenhun kila kono de ka jingela kai damar la Atletico ki Atletico ne ka banta ka Arsenal layok bantap lengba usin cinko haka menit ka bandru pat lengba udi rice haka menit ka balai peu hanyau kat bai ki Atletico ne ka banta ka PSV layok bantap lengba upirisik haka menit ka bakat para pat lengba ukau hel haka menit ka bahnyau peu lengba ka ne ka nam ya khai ka Arsenal ka layok bandrung sendon shaka quarter final haka ne ka Champions League jong menta usnam de ka balak bat pelem sok ya ka PSV haka a cricket goal hado da khandai la lai goal namar haka jingela ka first leg ka Arsenal ka lala ban pelem kapot ya ka PSV hado da hanyau da ka we goal ka jingela ka pat hapleng ka kanun jong Emiliano Martinez kata ka Aston Villa persya ya ka klub Brugge haka ne ka jingela ka Aston Villa ka lala ban pelem ya ka klub Brugge hado da lai da not goal haka ne ka jingela ka Asensio jong ka Aston Villa ulaya bantap Atletico gol kata haka menit ka basan peu bat ka menit ka bandru pawai kan ba umat sen pat ulaya bantap cikol kata haka menit ka basan peu hanyau lengba ka ne ka jingjop ka Aston Villa kalayok bandrung sendon shaka quarter final haka ne ka Champions League jomanta usnam deka balak ban pelem suk ya ka klub Brugge haka cricket goal hado da handru la ka we goal bat ka Aston Villa kan ikon persya ya ka PSG haka quarter final ka balak ban pelem ya ka Liverpool haka jingela ka jong ka round 16 ka jingela ka pat hapdeng ka Dortmund persya ya ka Lille haka ne ka jingela ka Lille kalayok ban penki ya ka jar dang haka menit ka basan lengba u Davis pat hado ban dakot ka jingela ka jong ka kala step ka Lille kala tammi ka Dortmund da chiko lanon hanrai haka jingela ka jong ka kala ka baar ka Dortmund kala treshi tamba hado kata bat dai haka menit ka basan pusau ka Dortmund kalayok ban penpai ya ka ne ka gol lengba u ikan ka bawan lengba ka penalty bat haden kharbai menit jong ka ne ka gol ka Dortmund kala tam shikaman
Leng bakakor ka balatap da ubiyar haka menit ke bahan riposan kumta hado bandekot kedan man kelala ban pelem ika lili haka ne ke cingela kai da ar la ka wekol leng baka ne ka jingjab kedan man kalayo bandrong sheka quarter final haka ne ke Champions League jong menta usnam barkam ya kendo persya ya ka Barcelona haka cingela kai jong ka quarter final kuble shibon ye piki paralo ke bajus ngautenan ban pet iki video haka ne ke channel ngin skendo pat haka we ka video kuble shibon